Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ha kane ka por nga kwah ban ai hapdeng jong phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Don hapdeng jong phi kiba thrang kiba sliang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Lada phi thrang phi sliang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi, sngap ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ai ïa phi U Mynsiem Bakhuid. Na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 11, kane ka dkhot kaba 9 ter ter haduh kaba 13, ka ong kumne. Nga ruh nga ong ha phi, to pan, te yn sa ai ha phi, to wad, te phin sa shem, to tied, te yn sa plie ha phi. Naba baroh uba pan u pdiang, bad ba wad, jar ba wad u shem, bad uta uba tied yn sa plie. Te lada u khun un pan kpu na uno uno na phi uba long u kpa, hato un ai noh da u maw ha u, lane ïa ka dohkha, bad ha kaba ka dei ïa ka dohkha, un ai noh da u bseiñ ha u? Ne lada un pan ïa ka pleng, hato un ai noh ïa ka ñianglartham ha u? Namar kata lada ba phi kiba long bymman phi tip ïa ka ban ai ka jingai babha ha ki khun jong phi, kaba katno tam U Kpa jong phi uba ha bneng un ai ïa U Mynsiem Bakhuid ha kita kiba pan na u. Kane long ka ktien ka jong U Blei. Lada phi phi don ïa ka jingthrang ka jingsliang ban pan ïa U Mynsiem Bakhuid na U Blei ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ban ong, A Blei jong nga, A Trai, to ai ha nga ïa U Mynsiem Bakhuid. U Blei un ai shisha U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim ka jong phi. Namar U Blei kwah eh ban pyndap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. U Blei kwah eh keiñ ïa ka ban ai ha phi U Mynsiem Bakhuid bad ïa ka bor, ba phi lah ban jop thiaw ka jingim ka jong phi ïa ka jingeh baroh kaba phi ïakynduh. U Blei un ai bor ïa phi da U Mynsiem Bakhuid keiñ. Namar ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da U Mynsiem jong nga, ong U Trai. Kam Apostol lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 8 ka ong, hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ïa phi. Kumta ba phi pan na U Blei, ong, A Blei, ai bor ïa nga. A Trai, ai ha nga U Mynsiem Bakhuid. U Blei un ai phi U Mynsiem Bakhuid. Un ym ai phi da kawei pat, un ym ai phi u mynsiem bymman, un ym ai phi da kiwei pat, hynrei un ai phi ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar u ong ne, lada phi kiba long bymman phi nang ban ai ka jingai babha ha ki khun ki jong phi, katno tam U Kpa jong phi ba ha bneng un ai ha phi U Mynsiem Bakhuid lada phi pan na u. Haleluia. Kata long ka ktien ka jong U Blei. Pan, ki don shibun ki dkhot Baibl kaba ong ba phin ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Phin ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid, Kam Apostol lynnong ba 2 ka dkhot ba 38, 39. Ka ong to, ka ong ba phin ïoh pdiang ruh ïa U Mynsiem Bakhuid. Phi balei? Namar ba ka long ka mon ka jong U Blei ba phin ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad ka jingai ka jong u, kum ki jingkren thylliej, ki jingïathuhpaw, ki jingïathuhlypa, bad shibun kiwei kiwei, ki don khyndai ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Lada phi duwai, phi pan na U Blei, U Blei un ai phi U Mynsiem Bakhuid bad ki jingai ka jong u. Oh, haleluia. Haleluia. Haleluia, Trai. Haleluia.